Yalam kila yok jingtip ba wei breu yok balatip kerteng kumu Altaf Hussein ula yok pediang dangshen ye ki mar ki balong bean bat ye kini ula bo haka kudam jong u kabadan hakasnong dekhia namar kata ki pulit ka cleariat ban ka anti narcotic task force kila thwet ya u Hussein bat kila yok ban kem ye u hadin kata u Hussein ula yalam ye ki pulit shaka kudam ke jong u bat nakata ka jakala yok ban kurup haduk khandai hajar praspa prapulai teli ki bilor dawai fensedel kani kade ka dawai jerho balaju pendon kam ya ka kum udrok kam tam sha Bangladesh une Hussein udai na kasnong Badarpur Karimganj ha Assam shisho da ka jingelam jong Hussein bat lingba ka jingerap jong kipulit ka West Gentia Hills layo ban kem sayo weipat ubreu ya ubadatip kerteng kum uratan dekhar san pohon reu snem karata na umulong kipulit kila ong ba uratan ula pla ya ka jingdon kti jong u ha ka ba udonru ka wei ka karkhana hapo khrum yeng bat hagani ka jaka uju pendan kam ban chna ya ka dawai jerho bat u ai kerteng kum ka fensedel khnang ban yo dbi sha Bangladesh uratan ulayalam ni kipulit sha ka yeng sa jong u bat sha ka ta ka karkhana bala yo ban kurup ya shibun ba ki dawai bat ki kor ki bor ki ba upendan kam ban chna ya kata ka dawai jerho nalor kata uratan ula plaru ba udan sa arngut ki weipat ki nongyarap jong u ki ba syong basa ha Assam nakalyang kipulit kilayo kemru saya weipat uperlong bat unong yarap jong Hussein ya ubalatip kerteng kumusyahin ubanakas nong Lathimara kategora Assam Unio Rehman ujuyarap ban penpoi ya kita gidawai sya Assam nakalyang kipulit kila kurup lut ya baro kita gidawai bat kiwei hapo ki kindon jong kaan NDPS Act bat kila kemru ya kita ki laingut bat ke jingtok kit kadang ya ban yok kem saya ki weipan ki badan kti